Kubor nakaslem jong unongsan hima. Namarkani kakta ya ka share ka jongiru. Ladadon ka illegal transportation mo kadon ka leakage te kamut kakta ya ka share ka jongi. Tena kalian ka jongiru ngi perrem ya kani ngi kentu ya ka sarkar baka deban cek bahaya kani ka jing le khayi be aj ten rei lada ka ngi ipat bakam saiso ngi ban ba wat naka district council lada ngi haban bu beri ban cek ya kani. Tu ka jing sutu jonga ka long ba ki try par hi kin haban register mo ki haban pendit penbiang kat kum ki kendon bala ai daka MMDR Act te kasyong haki ten re nong ka jing slam jing kloy tengah sau baka de kasyong haki nama la pli ka lenti te kasyong haki pat kum nu ban penbiang kita ki jing don kam kat kum ka